Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Ki Seng Bhalang Bapher Jangka West Khasi Hills District, Bakintop Yaka HYC, KSU, FKJ GP, but Ki Wei. Haka Khandre Tarik Ubnai Naiwing Arajar Arpuway, Kila Ledman Saki Lang Yaka Jingwan Jonki Arngut Ki Menteri Rangba Jonki Arjilla Langpih Kum Kadak Ban Ai Mensem Yaki Patba Ki Bashong Hakitei Ki Jaka Kapur. Haba Saki Yakatega Jingalang Nakaliang Joki Seng Bhalang ka West Khasi Hills District Kila Penpau Yakajing Benyau Bat ka Jingbom Hun Halor ka Rukom Penya Yakajingalang da ka Bakila Kenoru Bayakatega Jingalang la I Kumbala Penya Tang da ka Sorkar Assam Klem da Donshu ka Jinga Snokti Lang Bat ka Sorkar Meghalaya Unong ilang barang ba jong kaseng Henyo Trap Youth Council uba Robert June Kharjarin habaya keren sekilat pathai kubor ula penpau da kabaong baka jingelang halangpi layo I Kumba ka West Khasi Hills District Administration kala shu Aiwai sya ka Kamrup District Administration kad banagalyang jong ba Kerry Oscar Kharmuti General Secretary ka FKJ GP ula penpau da kabaong bagatai ka jingelang kalale Shiliang da ka ba persang ban kentat ye ki jaj benreu khasi bat garu badru ka jingbam khain snap ye ki khot jong ka District Council ka jingwan jong I kaseng ha ni snim ta kalong ban pen I ba kum ga jaj benreu no trep ni nom I kuswet ye ki parari ki paradong parthan la jong ki besong ha ni ki jaka ki ba bat bajenjak kata-kata nak kalian kasian misim bagi khot jo beri ni trep ki basong ha ni khapun ki dei ki sipai ya dari jo ka jam ru jongi mar klemaki amdon jingmut hai rem ladangi ya dawa katno kata ka jing report dei maki ki ba sya ya ka jing baro dei maki ki ba sya ya slap yo kria ya kal ban defend la ne ban protect ya ka territory la ni ya ta kiput usam jong ka beri ni trep ki jongi lang baki senong ki thau lang baki ki hima bat kumjuru haji ngetri lang bat ki seng bahlang ki baper nak liang jong seng ni sim ba ka jingwan jong arngut ki menteri rangba jong artli ki jelah ni ka por kamta kalong ka ke ba bah namar kadon kam ho banwan ra ya ta confident building banwan ra ya ta ka jing ai mensim ye ki beri ki ba syong ka border ba kinyo ya ta ka jing sungsangan bagi bos sarkar ki don na jing temu ban pendep no ya ka jing penbet put penbet sam ha kawai ka liang pat ni sungsi ban yo I ba ka jing pen kre ya program bro kawai I Kumba ka West Khasi District Administration kala shu Aiwai lane kala serendar no ya ka jing pen kre ya program bro kawai ha ka Kamrup District Administration da penbet na do ki banar ka klem semami watang kantin Langpih ro lami tau lumpui ne tu mustu tau Hima kasi ngimdon kata ka sinong ka ba maki kibo ajing sya habang tang di ka disputed area lada ka asam object de bendulang pro atli isen ayu shipment star jongi ba shipment star ka asam haban wan hak kata ka sinong belajar teng na kitin asam om syu ka sinong ba mengingi tip kum Langpih kani kelong ka ka ba ngi haban penrem jur ya ka district administration ya ka jing serendar ka jongki ba ya ka jing Aiwai pateng ka jongki ban penbet kat ya ka ni ka program ban IT bet haka Assam District Administration niyo nadu ki ba check nadu ki ba penbet ya karung kami kide be ki pulit Assam kide be ki beru jong Assam niyo sa itu kini pali ki deng ni ta ki VDP ni ta ki AKA kani kalong ka AKA ke bangim nom la bas no hap IRM ni kentu ya ka District Administration West Khasi Hills banang ni sakman kim dei shu banang Aiwai pateng banang melin ban shu shem sting ya ka kam kide pen ya ka thor ki jong ki ni ki pajba ni siu tax ya ki officer ya ki polis omdei bakin pendem haka authority jo Assam hari ki dia benar trelang nyamong bakin penyat makiru hari ki dia benar don haka ju kabor ki dia bendon haka ju status nyim kwa benar I baka Assam kan dia ka jeep kan di si West Khasi Hills kan dia trailer I kwa bakin long rengkat ka bompat penbet yo put Assam jong kada thok lumpui dia bentok lang Langpih ro nama beli klaim kata kam don jingmut
ya ka district administration begini wan ni la da kadi ba ka function ba peniat jo da ka asam bar kawai kan sai ba kadi jo peniat jo ka asam bar kawai dia nak kadau nak liang ka seng ni haban sim ya kani ba hot ngai kubli kita ga jing tri sitom ge jongki ya ki bang yim sim la yo i ha ki sngi ki bladap re kumba ka paum ta i kumba ya borok kawai program apa peniat ka asam tam semdan bantai rem kami kelihati ya kum kan ngim so ya hap ni pendam berkaseng ni kuat ban sai baka jinga pen bet pot apa deng ba makhlia ba asam kadi berlong kat kum uput usam jong ki hima khasi au boleh habang ipai siaka paragraf arpau jong kasih cedul ka sai ba ki put usam jong ki nun khasi stit de uput usam jong ki ECDC bot uput usam jong ki ECDC de uput usam jong ka stit jong ka makhlia hi borokoi kamut ladang itip bat ladang ngila baniada yu put usam jong terima kasih ngila la baniada yu put usam jong ka stit makhlia hi borokoi klem kata kam kanomdon kano kajinga pen bet put kamupura tingi banjur ba kajinga pen bet put bet sam hot mata kasengi so thu kadi tangga good gesture lani kata kajingwan ban su ai mensim mi ki pajba jong kadong tanya ka bang isngau hot kalong ka badon kam ki pediang ni welcome ya tak step ke ba la sim da arnud ki cm re ni kwa bano i pat gajba kajinga pen bet put pen bet sam kadi berlong kat kum ki put ki sam jong hima kasi kat kum ka paragraf arpo jong sik schedule bat khatam ni kwa bano i bahakan ni kajinga pen bet put kam dei ban dan tang kajing le jong sarkar mekhlia marwai klem tip ka songsil klem tip ki cm ki hima bat ki snong ni kwa bano i ba regional committee jong ka west kasil kedi ban kari along ya borok ki stakeholder nadu ki saudar snong nadu ki sim ki serdar bar khamtam kadi bandon kajing ya snok tilang jongka diskonsen cm jongka sam ku keren mane long ba kumba pitip ka Langpih lani ka nong masau sim kalong ka ke ba kham long kalan ban ye compare bat ki wei ki lai telik sektor ki hoj wala da kam di makana ha ka first phase rei ulong ba kandon haka second phase ken rei watla kataru wala da kamdon haka first phase ngi kimil ti ba kan rung haka second phase henrei nakliang jong ngipat kum ki seng balang haka jing trilang ki dor basnong ki hima ki diskonsil ba state government ni habalong ready lupa ya ki kot sela ni habalong ready lupa ya ki map ni habalong ready haka no por ba ki don kam kumbang yu i haki lightly ki sektor mo tarabari hahim sektor bat kiwei kadon katu ka jing isu ya rakti mano ba khambun tinga sopan ong ba kadi kamram jong ni wei po wei balada don kum katu do ngide benyami khmat ban pen iya ka jing bun pai ro ngide pen i ban pen iya ka jing don kot ro ngide pen i ban pen iya ka jing don kisah-kisah taru ngide pen i ni hapana trelang ni hapana tre stom nginom la ban so ban depend tang ki kot nginom mami ibriu onom la bang ban su depend betang to pajba klem yami pat ki kot kisla di borok ni hapana trelang kani di kapor ka ba mengikum ka jep nru ngi hapana teli kawai bat ngakwa ban da kerpat special ya kani ka dor ya kani ka hima ngitip sai ba kadon hapden ka kenrum kan ram hapo jong ka hima hanrei ni kwa ban kerpat sngorit ya borok kinong song sinong ba nginwan ngin teli lang nam ta kani ka isu ki kamying ki kamsem ki jong ngin se penbe ahi ngasem hanrei habade bot nong sun ba ya banabar ba wasam ngide ben teli kawai katangi kwa ban kan sangi hap ya teli kawai kami yang kejongi yang saya keran haying habar ni habar peti tanggawe ke sur tanggawe ke hima bar ngimdon ar hima ngidon tanggawe hima ban ahni kata kadi kan hima no masau ka tem kejongi kum gajep beriu nyo trap kolong ban penkesan yo put usam jong hima no masau balada ngilala ban penkesan yo put usam jong hima no masau ngasau badong ba proper persen jong kam ban put ngila job lupa kabasa kadi tang ban sim kat kum ki jingdon kam le se ki meeting bat ki wei Ina liang jongka FKGP West Khasi Hills akan ika sengi abang iwan akan ika meeting kepala pembek lang dengan Sarkar Assam dan ka Sarkar Meghalaya kung abang iwi osno akan ika ba le pembek lang pero arteli ha Langpih ani ha yo Langpih kabadon kendiat kapan snowling ngo bat kapan snow thang bani iba akan ika meeting kepala long tasni ba ngingitip mengingitip bahalang pi ki majoriti gibril jet gendru basak ki deka ki Assam ki Khasi bati garo dan adu basdang ban keren priang adu bahadien adu apa ba teng kim nyow ki Khasi mereka ketien Khasi ti tat hadien do lingbai ba renik
Ibadi Minister in charge of PHE penkelak dia ni gitu keren di CM Barok. Kita ni kendiat ka pentang ni ka bun sin ke jumi ke sentin ke baong ba ngi long komunal tama mentak la nang pau ba manu bolong komunal di maki ikim hensyo di majority di kasi di badon hukum di basta ka tan Langpih nado na mo skar ter sedu sini serum di ki brin kondong di bam danang bah to katar ini ke putih kim da suku bai kareng bad kasi di ki sujuk bai stang ya ka sujuk pensyai hadir Nrai hang tu umur kalami ke pentin ngaduk ketua bapenya je ke meeting kentai kala keren syai bahkan keren dekat Hindi dekat Garo dekat English kenjat keren don su ke mention dan rekat badang ya ke meeting anang UI susu ba leng ya ke meeting mdai ba arrange dekat sarkar Meghalaya di ba arrange dekat sarkar Assam kaba kila ya le ban avoid ru ba kikasi basa kan ni kedong kathan kinum tip wat isiem wat kirang ba snong ti pat ba bun kip officially hindi ki subana nang ni nang tai ti hindi snodon bok akan ni sengi ba nilai apoi baro i para khasi ki ba don hakan ni kadong kathan kat baki para garu ki jungi ki ba sa hakan ni ka area te sakawai ka ba nakaliang ka jungi ko aban penbet kendiat kalong aban kenthok kendiat lan ban keren ni kalong ka jimja jong beriu ke district council katu ka dikei ka penlingo sisa ini ba kim khensu ke district council ka diga council hajing sya ka bapet iki jaka ki puta ya ka 6 schedule abari bat ka yada yang ni iki jaka ki puta ki jungi henry ha meneni si i binyo stang ya i MDC jong rambrai iboyo e badon lang tu henry la nyang ta ki don betang ki jong state government tekan ni ke baro ka bu ka jinglingo namar haka khat artari gubernur bapra arhajar arfuway kadon ke meeting hapo Trisem Hall jongka regional committee on boundary hakaba ya kaseng gejungi ru lakhot ban ya don lang hakatu jaka ngingil ayo e ban ya don lang hang tu ngiyo i baki MDC ki don lang ki legal advisor jongka district council ki don lang bat ki wei ringkat bat ki siem ki nongyalam snong ki nongyalam seng bahalang ki yo e ban ya don lang hang tu ka pen i ba kendiat ba ka district council ru ka don KK ni ayo ru ke jeng pensyai ka tulus ni bangi sutu ba oi ka state government ka dehi ka ba khli tang ba ka ba yadai ka khendo ka siap ka dehi ka district council ten na kaliang ka jungi ya ka ni ru ka penlingo khendiat kala bandai ba ka klet ka sarkar ne ka kiar na ki kala bandai ka wei na kaliang jung ka ta tingi ni sukwa ban ajing mut biang ya ka sarkar sesien kumba pila le ha ka meeting ka bal adab ya ka regional committee ka balalam khmat da iba renekton tongkar iba di PHE minister haka tu meeting ke balak dep ni don lang baro ni sutenat ban keren re kumbakan jab yang kumba jam tas ni kalong kumba ignore lan ni bam itu ya ke district council ni kenturu ke sarkar bahkan kenthop lang ya ki siem ki serdar kirang ba snong jong kan ni ke than border baro kebakin ya don lang haka ni ke komiti kini yo ban ya sandur lang kini yo ban ya penbet lang nomor ngingitip bahai kata ki MLE ki MDC ki nek tang sansnam ngimtip hadin sansnam lakin dang long MLE NM Henry ki siem di serdar kirang ba snong ringkat bat ki khun snong kirang ba ki bodon hakadong kathan ki nek junong kat ba ki pat ba hi kidang ibit ya ki jaka ki puta ki dulir ki khaput ki khamtip hamaki ban ya ki MLE ki jungi ki basong hang tempo sekretariat ti nakaliang jungi ka seng isngo ban kentu ya ka ni ka sarkar MDA belalam khmat do Conrad sangma bon simkhia kan ni kumbola ong mane ban simkhia ha ba yade kan ni ka kam ban simkhia sisha ha ka ban kenthop lang mensuangi na kaliang jong kaseng sisha nakapor sa kapor la dakisnem ha ka ba yade kan ni ka boda isu ngi pat jui nila yai bodin nakapor sa kapor bat ngi kala don ko wi kasin ngi ajung mudru ya ka sarkar ba kin khot ya ki traditional head ha ka meeting ka jongki ti mentarung isno ban kentu yang sarkar sa sisin ban kentup lang ikini bat ka weru kalong ba ya ka tu ka kai phot ka bala adep ya ka ban syong ka bala adep ya ka ban jurip ka bangila yo ya ka ban syong ya ka meeting khat artarik ato nakaliang jong ba rene kula submit ne am ya ka report ha ka ba yade itu ka kai phot namar ko mangi osngo mene ni osngo ba u
CM jong Assam ong baka Kamrup district kala ada pebon submit kai pot ni kenturu ke sarkar bukan simkhia ya kan ke kampat kan le kham kloi no te kawai ru ke keren mane ka baki ong ban maintain ka status quo hakaban ya pentrei ki scheme ka bamud nang ni sakmat lada ka pentrei ke sarkar Assam ru ka Meghalaya kanum pendik lada ka pentrei ke Meghalaya ru ka Assam kanum pendik ya kata ka status quo ngilai ina du menshwa na du kisnem liba menshwa kala juyat ke status quo hang ni than border tamangi i ba man la kapor ka sarkar Meghalaya ka mud ban pentrei kanu ka scheme ka sarkar Assam ki kejuan pendik kam jubat ialah kekular ban ong ba ngin maintain ka status quo ngin ai nuksai pi ka surok ka ya ka pentrei henti om syak atia bari nang ta ka light hapo omwali hang turu habakilit ban pentrei ka sarkar Meghalaya ka sarkar Assam ka wadah pendik te ngingit scam banang ni syakmat kumba kilakular da RKCM mangingin pentrei kin bat kin burame ka status quo nang ni syakmat ni kenturu ka sarkar Meghalaya bakan state ya ka ban penyo ke central scheme hakini ki jaka ki surok kidang bon ki PMGSY ki wei ki scheme kidang bon da ka ban ya trelang ringkat bat ki patba jong kan ka dong kathan khanang ba ki patba ru kin snow sngan kin snow ba ka dei sya ka scheme ka ba la de ban yo banta sya da maki te bat ka ba khadu ka ba ni na liang jong ka seng khadien ka ba ngi yo im tasni o ni la de pan pau na ka por Andrai sesisian pat ni sngoban panpau ba ya ka sarkar Meghalaya ringkat ya sarkar Assam bahaba pipen bet you put burom ya ka sentiments ko jong patba perkhat ya ka jing kwa jong patba aba pipen bet you put pet lem ki tugi basyong khaput laki bun ki khasi ki garu ni ki bun ki Assam nomor ba ni haban pet ru ba uput usam jong ki hima kat kum ka district council ni haban pet ru ya ka rukom im ka tradition ka culture ka jongki ka ketien ka baki keren ka niam ka rukom im ka jongki bru ki basa hang tu lada kadang ya dehi haduk menta ka bangi ngitip kadang ya dehi bat ngi ki khasi ti dena ta kadang ngi sungu ban kwa ban ong ba kini hi ki jaka ki badang bun hi ka population de ki khasi bat ki garo ngim kwa bakal le Assam namar wala da kalet Assam ngi latip lupa ba ki khasi ki ban hap ban sa ki bangat ha Assam kin kalarit bad no ya katangi nakaliang jong kaseng ni sungoban ajing mut badru nginyai ne ko mengila joyai dawa na duk mensua kom kaseng ngimpat jusange aduk mentah ka bayade ya ka border issue la joyai dawa na kapor sa kapor ni kwa ro ba hakani kasien ka pamentaru om bengi pentut om bengi pentut no ikata ka jing yakeren hapadeng RKCM ringilingi ong nang train ok hamsted nang penyan ok hamsted ringkat bat kita gijing ai gijing mut gijongi la da fisngo ka badai manle